Hello, play PWPW, please subscribe this station, second recommend faithful and true channel, Catechism series session part. Hagan ka singi, ka ay ka pop tendrai. Hagan ka kelas pro kaway, hagan ka lanong, ni keren, siapang ka pop tendrai, ka ay ka naka jutang barim, ka ay ka ni PUI ha ka jutang patmai, pat ka ay ka hakabalang kahikai kawan rakyat kapakalayo na kiniki arteli ki tolong ka jutang barim pat ka jutang patmai nadu kapor baka jingim kala sedang ha pertai ka jinyap ru kala rung ha ka pertai ka jinyap jong kimrat ka I kum ka jingjia ka balong ka bajia ka mariang henry ya kibreu ka wanra ya ka jingkili palai begitu kibangi kidai ban yap ngikwa ban im ha ka jing suk klem dayo ya ka jing yap ka pen kut no ya ka jing kemen jengi dai nakane ka daw banado kipor ki barim tam ka jing trang jung briu ban im ha ka jing kemen kala pen mi sibun ki jing tu khana sapang kata ka baong ka juk siar ne ka ayom siar ne ka por ka pura ha ka baro ki briu ki im ha ka jingkemen ka bacanai kini ki puriskam babatai ya ka ayom siar ki persyang ban batai ya ka ka jing bakala ka palawandra ya ka jingyap se ka pertai wadla kata haba ngipet ya ka ka bajia ha ka pertai menta kalong ka pasuk ban yo ba ki kim ya bah hadu kata don sibun ke jing sniu pasten syar saudong kumta ngila ban keli nang no ke jing sniu kawan hato de na ubreu ne de na ublei kalong ke jing temu lupa ne ke de ke jing lai lui sementang page show anak jutang ke barim kajing itu kana syapang adam bat ka im kaya tu yangi hakar kom jong kidak kisin bat kajing itu parsi ba kajing sniu kamwan na ublei henry na ubreu kamdei kajing kendu ka bom la light ne kajing temu lupa ki breu ki la ban jit da kumai pat namar kila don ya kajing lai lui kene gede kajing ngai jong ki Israel ke bapau ha kajing tu khana syapang u Adam bat kaim ublei kwa ya kajing sniu bat ubreu ula banjit ya ka babha ne ya ka pasniu ada kade kajubab jong kajing jinget jongi te kajing kermen ka tonbet namar ka jing sniu kamwan na ublei ula ban pen bhabiang ya ki da ka jing snei ka jong u kane ka de ka jing kermen ka bapen kut ya ka jing itu khana syapang u adam bat ka im nang ta ublei u ong hau pusei ngan bu ya ka jing syun hapdeng jong me bat jong ka kentei hapdeng usumbai jong me bat usumbai jong ka une unsayo ban yurat ya ka khle jong me kat ba me ap thap ya ka khandong jat jong u na kitab Genesis long balai khat sa deu jisu ukun jong ka Maria ubala penjat ubala yurat ya ka khle jong u soita haka jukur kom ki khatwe tili ki lanong banikong jong ka Bible ki jubab hakor kom jing tu khana ya ki jing kili ki bom jukut jong breu baleng hab ban syasitom nak banta ka pop jong adam bat ka im ka jing tu khana ka hikai ba don ka re ka bom biang hapo ubreu ya ki khun jongi om syam kha ka perthei ka bajanai henry ha ka perthei kepala syakshon mohor da ka pop hato ka jing sniu ka wan na ublei ong ka Bible henry na ka jing lai lui jong ubreu
Kaje tu khana kamut ban pensil tu ba ka tenrai jong jing sniu ka don ha ka don jong paro ki brio. Kamudru ban ong ba ublei umdei uba don benta ha ka jing sniu ha ka pertei. Ha ba ublei wa thao yo adam bat ka im. Ula ai haki ya ka jing ai ba maya jong ka jing lai lui. Ki lai lui ban ko ngo ya ka kum jong u ne ban le kat pa ki mon hi. Ha ki we pat ki ktien. Ki lai lui ban jet ka ai ka pa pa. Pat ka ai ka pa sniu. Ka kitab Genesis ka sedang da ka barake ya ka jing pa ka paningkong jong ka jing thao. Wong ha ka lenong ka paningkong wat ba ar jong kitab Genesis. Man la don ka tu jing tu ya ka jing thao jong ublei na du ka sngi ban kong ha du ka sngi ban riu la tho hang tu le thu ikene khana bat pula ong baro kalong ka pa nang ta ka penya so ya ka jing sha sitom ka jing ya usnam bat ka jing yap bat ka jing bakla jong ki briu ban kong kala nong ka balai bat basau kitab Genesis ka bakta bahaya ngi hakan ka jing tu khana bible kalong baki ne ki pop ban kong kimper na ki pop jong ni ki pamanta kum ka jing pop shania yo blei ka jing lam ler ban lat yala de na ka jing ka jing keno ya ki we na ka panta ka pop la jong bat ka jing len ya ka jing kit kli ni ban don ka jing kit kli klem dapatai balei ka jing sniu kalawan na ka pertei ka Genesis ka pen pai ya ka jing kili shaman la unong pule hakawe pat kerkom ni long u Adam Kaim u Kain pat u Abel. Tumatangin page sa naka jutang ka batamay ka testament ka batamay. Haka jutang batamay ka pop tenrai ka pau kham sai bah. Nakabanta u apostol Paul u Adam u mikmat ya ka jingatili jong ka jaj benriu bat ka pop jong Adam ka mut baha ka liang ka pop baro ki briu ki long kumju kumba ong ka jing tha ba khoi kumba la tho om don mano uba hok wat uweiru om don uba sempang om don uba wat yo blei baro ki la yat kin riang baro ki la yat pakala om don bale bha wat uweiru kasithi Paulus sha ki Rom kalong balait khot chipo hadu khata Henry apostol Paul ukudau syau Adam tang ban pen bena ba ka jing pen im ka bawan leng bau Chris kalong ka ba salonsar kumju kumpa ka jing pur jong ka pop kalong lada bun kilayap da ka jing le palat jong wei briu kat no le ka jing e blei pat ka jing ai spoon jong uta wei breu u Jesus Christ kila jelei nakapanta ki breu baro ka siti sa ki Rom kalong ka san khot khatsa kumtapan kren sepang ka pop tenrai ka mut ban ong ba ka jing pin im kalong ka pa salonsar shwa pakan long shimet Ukris siam lawan tang ban pen im ya kendiat ngut Henry ya ka jaj pen riu baro kowe baro kilong nong pop baru blei u ai ya ka jing i jong u syabaro laban pet na ka siti bar siki koren long pesan khot khat khandai ke ek mo Ukris ulale kalong ban wanra ya ka jing man hok bat ka jing im syabaro laban pet na ka siti siki nong Rom kalong kebesan dekat khatra om don mano ubala ban poi se ke jing im dala ka jong kapor Henry lengba u Chris ka jaj ben riu kala yo jing pin im pat man la uwei ula ban pediang ne kentai ya ka ne ke jing pin im uji suru ula kren sepang ka pap tenrai hakar kom jong u haba u ong na karonot u jong u breu kimi ki jingmut ki basniu daban pe na ka gospel rekum u Markus long ka nyaut khot arpuwe Henry penram ya uno ru
Henry upen jing isnei ya bara. Habai ngis ngutu ba manu breu ula sya mong dakapop ngin nang long kiba yo jing isnei bat kiba map ya kiwe. Kumta katkum kaduksa jong ujisu lakhot yangi ban wanra jing pen khia Henry ya ka jing pen rem kam dei ka jing pen rit ya ka jing krau jong ka pop Henry ban tip ba don kano ka pop ka ba ukris siem lamap haba ulayap halor ka jing pena menta ka jing kai jong ka palang sapang ka pop ten rai barabor haba ngikren sapang ka pop ni jumut ya ka kam ka ba ubreu ule da ka mon jong ban pensusi ya ublei Henry haba ka balang ka kren sepang ka pop ten rai kamut bakadon ya kata ka jingmut jongka ki kena shwa bakin penun kam ya ka jinglai lu jongki kimla ban laptop namar kimpat poi sakarta jong ka jing start in the age of reason haba kilala bandon jingkit kli nakabanta la ka jong ka jingle haba kabalang kahikai ba ka pop ten rai ka kedau ya kata ke jinga deilang jong ke cai penriu ha ka ba ki khna ki rung nadu ba lakha ya ki ka history jong ke cai penriu kala sedang lupa shwa jong ki haba ki nang san bat tip ya ka perthei kin yo i ya ke jing sniu ka ba don saudong jong ki wat hapo la ka jong ka yeng ru Don kijing jit kiba la deble shua pa en khaya ki kiba khata ya kijing lai lui jong ki kane ke dei ke ei kiba kapalang ka sngotu da ka pop ten rai ka baptisma ka pelat yangi na ka pop ten rai ka penrung yangi saka imlang salang Kristan ka bakhot yangi ban im hakajing ya teli baru Kris Henry ngidei ban tip ba kajing sniu kalong kaladon shua ban kha yangi bat bun sin ngihi ngidang jit ban peteng haka balai namar ngilai luit bat ngijit ban om kongu yau blai sapang apa ringkyong concupiscence kajing brai dan kajing ikwa Ni day ban penyaper hapedeng ka pop ten rai bat kene ke jing brai le ne concupiscence. Ka baptisma ka pelajeng ni ka pop ten rai. Bat ka penya day ba yangi bat ublei. Henry kam pendam no ya baro ki jing mi na ka pop ten rai. Tungin sim ruksa. Pilaban map ya ukna ubalapan pra ya ukiu bakordor. Henry wat la pi la map ya u kata ka kiu kadang nehi ke papra Henry kane ke jingjia kamlong shu pat ka ding pingkiang ha ke jinga de hapdeng jongpi baru tu khna barongi don ka jingno sya ka pasneu kane ka long ke jing sisa nang no kawan na ka jinglong breu jongi hi Kajingay Kristan ke jubam badon ke re ke kepala jot hapo ijongi namar kajing bakla jong kajing lai lui kane kadai kajing brai lani concupiscence kadai kajing mi nakapop ten rai kata ka concupiscence nak kajing brai ni kajing ikwa kadai keba mi nakapop ten rai kapop hi kam dei kapop kadai keba mi nakapop Henry kalong ru sakwe pat kom ong ka jing yo pateng nakapop kalong ka jing yalam ka ba penlong yangi ban let sniu Henry da ka jing rap ka jing jung blei ngila ban job yaka kani ka jing brai le concupiscence ka long ka benta jong ka jing long jing tlat breu jongi Henry ka deiru ka dak jong ke jing im yakaba lamong
nakapop tenrai. Lagi tu kita kuat ban pule kambahai kan ni pilak ban page naka Catechism of the Catholic Church kan nomor lai spak handai punriu hadu soft spak handai. Kadang duk sekui pat ngikot ya ka compendium jongka Catechism of the Catholic Church ki nomor nyepusan hadu nyopu nyo kan ka compendium ki don ka jingkili bat ki jingjubab. Pilak ban page naka tu dan naka Catechism of the Catholic Church kan nomor lai spak handai punriu hadu soft spak handai. Tu komen ke para tu ya sam ya kini sekiwei tu ki bang patip bakin dup tip ya samru sekiwei bagi tu ki bang pat jo sngew kin dup tip ya ka jengmut jong ne ka pop tenrai ke ke bible ka ong ka jutang barim bat jutang bat homai bat ke ka balang ka sngew tu na ka jing hikai bat ke jing jing im bat ke jing pin i Shana jong ujisu lambai jong ki apostol kene ke bakabalang kayo bat kari bat kadon hadu mentamene de like share and subscribe kene Catechism series ru sakitu ki parlok ki jong pi ki para bangit ki jong pi ki bompat sengutu ki bompat tip de kulesibun ya kene kapor papila penlut nakabanta kejing man baha jong kejing im kejing ngai jong pi wa jing along sitli jong pi bat ublei Kubelai sibun, yang second duk biang, tayo panuan, hakan nika Catechism series.